kapor kalabiang ini oban sedang no ya kenika jing sekri ke jung U Blei kenika no phai sngi te hak sedang ngeyeng kenika kapor nam ta ke Balang nungkong banai U Blei pi ki para bangeit bi baro kat bingila panidon kenika kapor ha ka kerteng ke batiang bak badon bortam ke jung trai bodong penim bi jung Jesus Christ ngi pediang subharu ye pi wei syagane ke jing sekri ke jung U Blei hakane no phai sngi Ipdiang subharu ya pi ki para bangeit ki behet ki bampadon balang bangi ndai ki bayai don rangkat bangi ki bayai pensingan ngi na koi ke por suipan ke jing don rangkat ke jong pi penraham ya ke jing sekri ke jong U Blei ya po ke balang ipdiang subha ya pi syagane ke jing sekri ke jong U Blei bangi nangai skam ba ke jing don jong sipor ke yeng ke jong Blei ngin mat ya ke jing kyrkhu ke jong Blei ngin mi nang neru rangkat ba ke jing kyrkhu ke jong Blei ngi ipdiang subharu ya ki para bangeit kilok kijor kibadon ha kiyeng kisam nahang nung nuk begidon kibalaban yu kene program jong ke Balang lembaga YouTube channel jong ke Balang ting pidang subharu ye pi segane jing sekri ke jong U Blei ngai skambar lembaga ne ka jing sekri ke jong ye kene ko por piru mat ye jing kyrkhu ke jong Blei i nongkren pedang jong ye kene ko por ide teman besan jong hi teman besan doktor lai parlang Cajee di balong teman besan jongi te ipen pau ke jing sukmen ba teman besan ila ban sim ya kene ke benta ban yalam ya ke jesang ban sam ya kubor na ktien ke jong Blei ha kene ke sngi te ngiduai bo Blei lorang kat bi teman besan jongi ban ayo kubor bat ba kubor kan long sya ke jing kyrkhu nam ta jongi ki para bangeit baro ha kene ka jing sekri ke jong U Blei kendiat ngespen paru ba kene ke sngi bon ni kinong syarai jong ke Balang rukim don katuk ni kinong syarai ki bdei ban naik ki memorial service Balang Mokhar i pastori don sa Jingiaseng assembly arngut ki teman besan ki don Balang sebar teman besan wan swet ke Balang Mawyong teman besan i beliau kasano ke Balang Siau kumta ngi dona hakene sngi ndrei kising sekri jong U Blei ngi skambo Blei lorang kat kyrkhu yingi lembaga ne kapor bat ke bingyo ban pendap kinlong sya ke bapediang hon khamar ke jong Blei hakne ko por ngai ti ke jing sekri ya ke por ke basa hai teman besan jongi teman besan Dr. L Cajee to yaro U Trai to yaro ya ke kerteng U Trai to yaro ku pi ki sekri U Trai pi ki ba yeng ha ka yeng U Trai ha ki plau ka yeng U Blei jongi tu yaro U Trai amo Trai ulang ubah tu ruai ke jing yaro ya ka kerteng jing u naba kalong ka basngu tenat naba ngatip bo Trai ulang ubah krau pat bo Trai jungi u hakli ki Blei baro ngin betengi ke jing syakri ke jungi da bang ruai lang ke jing ruai ka ba arspa lai pun riu Usim ke seyon un senchar don bor ka perthai baro ya u kan ko ngu un pelong la hima ka buram khamkor ka senchar jong u ti jiunom kamdu jisu melawat yang unong wei obala sakma na ka yeng U Blei me men pen im ya ka men sim jot jonga ka snam melapen mi ka snam kodor ba nyen rwai lang boro saukli kit khot ka jing ruai ka ba arspa lai pun riu Usim kaseyon un sen shardon bo ka pertei ba ro ya u kan ko ngu un pen long la hi ma ka buram kam ko ka sen shar ka jong u te chiu nom kam du tu ki
Kukun ka siyon hakmi usim jongpa ulawan hakaburong udasyong hukun kada yang jod menta banletan yau Blei borba jongi menumi no Cajee kermen jongi la no la no nong nong ya lam jongi kat bagi dansa Kajakari jongi kalong mom jiuja tuki tuki kukun kasih yon hakmi usi jongpa ulawan hakaburom udasyong hukun kada yang jod menta banletan yau Jisu mela wapyanga hongwen balasa manaka Ying U Blei Memen pen im ya kamen si chochonga kas ngamila pen mi kas nam kordor ba tuki tuki ukon kasi hakmi usi jongpa ulawan hakaburong udasyong hukun kada yang jod menta banletan yau Syat bansa kmatrai ngasmuk kata Syat ruban pai nami bangeit Shim do nutjong ngatrai Shim pensken yaka Mangan yat hun bat mi apen rat baba tuki tuki ukon kasih yon hakmi usi jongpa ulawan hakaburong udasyong hukun kada yang jod menta banletan yau Kajing pule hakani kapor kanlong neki artli ki benta kabningkong kadai naka gospel ulokas kalenong kabakat kendai ki dekat arpupra hadu saupusau bat kabenta kabaar along naka gospel uyoanis kalenong kabakat lai ki dekat lai pun riu bat hadu lai pupra tungi ngap iga ktin ki jong blei anda ulak renti yakini ki ei ki eru
ula lek se Shua ba uda lek kiu se Jerusalem kala jaru ndau lepoi hajan Bethphage bat Bethania hadu utau ulum ya uba uju khot ulum ki olep wa ula pha arngut neki senran jung udo ong kelek syakata kesnong kabahamar persya jong pi dia ba pipoi hangta pinsyem yaukun kada balate halor jung ompat judan ubriu balasyong mendo ru tu pelai bat walam ya telada unu ru ukeli yapi hatu balai pi pelai kumni pin ong naba utrai udon kam ya kita yaki balapha ti habakila le kila syam kumbau lo ong ti haki habakidang ya pelat ti yu tau kun kada kitrai jung kila kli yaki hatu balai papi pelat yau kun kada kiti kila ong utrai udon kam ya kila walam ti ya ha ujisu bat haba kila siang ya laki jankup holor tau kun kada kila pensyong ya ujisu holor tikat ba unang lek kila ya siang ya laki jankup ha kata kalenti ti haba ulapoi hajan kat hadu kabahyar nau to ulum ki olep uta upat ba senran barok kelas dang banyalek kemen banyak ro ya U Blei da ketin bajam naba ki kamba baro ya ke ba kilala yo kida ong long bala kyrkhu yo im balawan haga kerteng utrai ka jingsuk haga beneng bat ka burom ha ke bajrong tam ti haba na ki parsi na peneng utau pajba kila ong hu ko no hikai tu sneng yeki senran jome uti ule thu bolo ong ki nga ong happy balada kini kin chus ngap jar ki mau hi kin saya ka angbok ti kat ba ulapoi hajan haba ulak mi ya kesnong ulai yam na benta jongka ulo ong ala da phla tep lupa mapharu sisa hakani kesngi yeki ki ru ki badai yaga jingsuk jongpa nrei menta labu yaki na ki khamat jongpa nabaki sngi kinja hapha bagi nong shun jongpa kinyati kharai saudong yapha bakinya kier tawiar yapha bakinya set kut ya pha barok saudong bat kinya penkelon yapha bagi khun jongpa hapo jongpa bakin om ya eno apha ya umau holor umau naba pam siam la itu ya ka ayom ka jingwan jungo yapha Usiman Petrus uloong hu ko trai shanu mensalet ujisu ula yathu hu syakabangan salet memla bud yanga menta handrei hadin menyo bud yanga ujisu ong haki au ko trai balengam laban bud ya mementa ngan IT no ela ka jingim naga benta jongmi ujisu ule thu au men IT no ela ka jingim naga benta jonga shisha nga ong hame usyar unom riu tat anda menlen yanga laisin U Blei Un kyrkhu ye bapuli berapa syak skor ye ke ketin ke bekhu be kencang ke ju tonginya pendam hagi jing duai U Blei uba ukpa jengi ubah beneng nyiwan atrai jisukunran hakmat ki slajat ki bekhu ki jome ban aingu yami atrai kenran namar kijing ban namar kijing isnei kiba melat heslei halor kijing kijongi ban mela pelak yang ikum ni atrai kenran
bagi nyoban wan ban rung sikaying kabakut bakentang kejong me. Oi ablay kenran ni wan atrai kenran banyo sngau ablay kenran i kaktin kebaim kejong me. Trai jisu kenran hakum keni kesngi atrai kenran kabengikan mau buram atrai kenran i kejingwan rung kejong me sa Jerusalem atrai jisu kenran. O ablay kenran i aingu yami atrai kenran melawan bandrung ablay kenran kemus ban melasyong alorukun kada atrai jisu kenran. Yarab yangi ablay kenran begin snow kemen anamar atrai kenran namar kijing isnei kijong me ablay kenran hawangila perta hosana hosana kebemut pen em yangi menta atrai jisu kenran. Ablay kenran kum keni kapor atrai kenran ngida duai ablay kenran namar kijing ba kejome mereka long ruka sen kabakadu tetrai kenran kabamiyo ban rung atrai kenran se Jerusalem Shua atrai kenrat ban leben ban ben sitam yami kajik pen kre yakat tayau jong kajik pen sitam namar ki pop ki jongi ablay kenrat ngilong tangki batlot ngilong tangki basuai tetrai kenrat oh ngilen bat ngiai len ya kajing pen em ke jongi ling bagi jing em ke jongi to yarap yangi ablay kenrat bengin long ki khon ki Jome ki bakloi ban plai ka kerteng ke jome yarab yangi hala kesngi atrai kerat bengin long ki baslur atrai kerat bengin ya saprang atrai kerat hapo ke kyrkhu ke jing isnei ke jome ni em atrai hakni ki por atrai ke bedap de ke jing le sudah ablai kerat ong yo sngau bengi yo sngau Bengi yo i atrai kerat ika jing syak le ben atrai kerat ki khon ki jome o atrai kerat ki bon ki jaka juga ni ka ri ke jongi bagi keleng satlak ka pertai atrai kerat bagi khon ki jome ki bapdiang yame atrai kerat ki syak le ben atrai kerat ngida duai ablay kerat ika ketiblay ke jome atrai kerat halor jong ki atrai kerat pensan ya ke jinget ke jengki ai bagian long slur atrai kerat ban plai ya ke tin ke ba em ke jome malus em ujongi atrai kerat on pelai yangi atrai kerat nang jing sate mrau atrai kerat aga bor jong ka pop atrai kerat to ya rap yangi iwei pe iwei ngin ngau tu atrai kerat ya ka bor ke jong me ba ke jing it ba ke jong me te trai jisu kerat akum ke ni ke sngi atrai kerat to ya rap yangi atrai kerat obangin pai ngin yo i ya me ke musim jong ke jing sok atrai kerat obawalam ya ke jing sok sekali ke pertai atrai kerat obawan atrai kerat ke jing long red ke jome atrai kerat melawan atrai kerat ban syong halor ukun kada ban pawat atrai kerat ke jing long red ke jome atrai kerat mewan atrai kerat ban syakri yangi ablay kerat oh aduh mehaban kiu ablay kerat lor ke ding kena namar ki pop ki jongi to isnei yangi iwei pe iwei atrai kerat yarap yangi atrai kerat begini ke jing shisha atrai kerat kin long ka bori ke jing em ke jongi begini pen thamai la ke jing em ke jongi atrai kerat oh idru begini pen don buram ya ke kerteng ke bakhoi Pat kabadon bor ke jome isnei ablay kerat apdeng ke jing long tlot apdeng ke jing duna ke jingi apdeng ke jing long tget balal ki pop ke jongi atrai kerat to saj ingi da kesnam ke bakut ber bakodor ke jome trai kerat ke menika bor atrai kerat ni wan khmat jome ru atrai kerat banduai kerpang atrai kerat nak menta ke Jingiaseng assembly ke balong ha ka balang ha pendeng yong atrai kerat tois nei to don rengkat bat ki ablay kerat
Oh begin the yoban mat ablay kanrat no lang jog assembly ke kyrkhu blay ke jong me atrai kanran. Oh angu ye me atrai kanran mem simla eno ikiling bagan ke sngi pemla ayat atrai kanran ke pori ke peneng ke barang ke berkiang. Tu yai don ringkat bat ki atrai kanrat ke jing syakri ke jengki. Ngawan ro ke por atrai kanrat banduai kerpang atrai kanran nak bantaki para bangeit ki jong ka balang ablay kenran ki badon atrai kenran ap deng ki jing pang ki jing sitam ki jong ki la yeng la ni hostel trai kenran tois nei baka ti ke jome ke jing jing snan ke jome atrai kenran kena pen khia ye ki wei pai wei atrai kenran kena mau kerpang atrai kenran iten men besan o lamare atrai kenran u syakri u jome ke bolong ru vice chairman jongi. Oh, ya boleh kenrat kendet akan ikap sngi atrai kerat ila yo atrai kerat. Ya ke jingpang jing sitam man bat ya ke met ke jong i atrai kerat. To is nei atrai kerat. To pen kia yu syakri u jong me atrai kerat. Ya rap ya i atrai kerat. Oh, boleh kerat inda yo biang pat atrai kerat ya ke met ke baklan ke besyat. In yo banyak syakri ya ke kerteng ke bekut ke badon bor ya ke jome try kenrat kum ni kapor ablay kenrat ni yang au syakri uberit ngalong tang unong pop ubakraw the try kenrat ngawan bandem red egis lajat ki jome ya rab yang atrai kenrat pensyat bor yang atrai kenrat abang yang ablay kenrat ban play ke tin ke ba im ke ba kodor ke jome atrai keran pendon kami yang tangkum utendang ke jing pensawa ya ke tin ke jome ai bengin yo ngau ke sur ke tin ke jing pen im ke jome kanda long ka bor yang hilang baro kanda long ka bor yang bat yang baro atrai keran bengin mi na ke ying ke jome atrai keran ngin ngau atrai keran ke jing don ringkat ke jome atrai keran. Oh, dia pakai nyala mi kijing im jingi, leng bagi sngi kisnam baro, ki pengen yang atrai jisu kenran, ngau ke benghu jingi, nama joming ipan kini baro, haga kerteng jeng utrai, bo unang pen im jingi jisu Christ. Amen. Hari kapor ngilum no ye kijing engo, bat ngan kerpat ye Mr. B Wajri, insa dua pengetang ye kijing engo, kini kilong kijing benar. Ini doai. Ku kupas ni phamning. Komunis sesian ko kenrat ngiwan hajan jome. Lengban jong ni ngano pai sngi U Trai. Ya ka bamla penyo ingi sesian pat. Angin wan ban syakri ban yaro ban pendan berom. Ya ka kerteng ka ba imbat ka badan bor ka jome au blei. Ya ingu imi U Trai. Ya bang melapela ingi kat ni U Trai bangin mi na lagi jong ki yeng kisem. Bangila bandon sipor U Trai ha ka yeng ka bakentang ka jong me. Bat bangin yo U Trai ling ba jong ni ka por. Ngadua U Trai ka bamen pen kentang U Trai ka jing syakri ka jing ina ka basdang U Trai be it. Bat isne bo men sim bo khut u jong me. Unya lameng U Trai ling ba ka por kat bingidang syakri me ko konrat. Ngenda yo sngo U Trai ka bor ka jong me. Ya ka jing don ring kat ka jong me ling ba jong ni ka por ko konrat. O Trai ayu U Trai ngimla U Trai. Kelem da pen pau ka jing sngo ngo me ko pra pa. Ya ka jing don ring kat ka jong me ka jing em ka jong I ko konrat. Ya ka bamalaya lam U Trai ka jing ya lenti ka jing ya sla jong ni ka khendo. Wada pedeng shibon ki jing kendo kabingi mat halaki jong ki ying ki sem halaki jong ke jing em kabingi kendo shimet ko konrat nrengi long kum ni kamangi long de tang da ka jing bat ka jing ka jong me able namar kata aduai ko konrat be ya ka bomen long ring khat ling ba jong ka ni ka sngi bar ko we ko try habingi yo ban wan shika ying ka jong me ko try I ko try bengin bread ikita ki jing that ki jing khuslai ki jong ki badon ko try ha ka jing em ka bengi kit haman la ka sngi ko try kat bengi dang don ka ying ka joming yo ban mat ka try ka jing sting ko try ya ka jing kit ka bakhia ha ka jing em ko jong ko try oi
kum ki bangeit kum ki long yeng long sem ngi mat ki jong ki jing kendu ha ki yeng ki sem ki jong ko trai don na pleng jong ki ba mat ki jing pang ki jing ha ki jing shitom ko trai ki ba don ki yeng ki sem don na pleng jong ki ba don ha ki jaka sumar ko pa e yung in ak mat jong ko konrat bring is one ban boti ha me ko konrat ya ka ba me man long ring khat be ki para banget ke jang ko try ki ba dan hap deng ke jing pang jing shitam ai mo me man long ko try nong pen khia na kam ta jong ki ko konrat bagin yo mat sa shisien ko try ka bor ka jong me kin yo mat ko try sa shisien pat ka jing pen khia ka jong me ka jing em ka jong ki ko konrat o kam tam ngi duai ker phang nam tai tim san dr olo marhe ko try bakin det ko try ka bon lap ka ta ka jing shitom ko try la jong shakri ko try o ing sngo thur ko try dan ka we ko benta ben pendep ya ka program ka ni ka sngi ko try nga duai ko try ka ba man lor kat ba lo jong shakri ko konran nga ngi scam ko try men eno ko try bagi ta ki jing pang ki jing shitom ko try kin do kin dam ko try baka kerteng ke jong me ko pa bagi ta bau shakri jong men se yoban pendep ikau ni ka program ling ba jong ni ka sngi wano meno ko try ru kham tam ngi buti kerpang e try ya ka bamen long ringkat ikau ni ka por ke jing shakri ke jong ko try ha ka ni ka sngi ko konrat o ko try kham tam melo jong shakri temen san ni ban sa ai ban sa sam ya ka khubor ling ba jong ni ka por ko konrat ai bingin yo snow ya ka tien ka jong me ka man yo jaka po ki donor ki men sim ka jong ko trai abangin sami ne ka ying ka ba khoi ka ba kan tang ka jong me ngin yo mat ko trai ka jing pen em thamai ka jong me ngin yo mat ko trai ha ki ying ki sem ka jong ya ka jing alam ka jong me ka jing thau thamai ka jong me ko kan ra na ka we ka sngi sha ko we pat ko pa long ring khat ru ko trai ling ba jong ne ka por ngi wan ra ini ki jing ai ki baret ko try ki balong ki jing kyrkhu ki jong me ko try nak banta jong i we pi we ko pa habang in nu jor ko try ki jing kyrkhu ko jong me ki ni ki jing ai jong ye ki por kim long e ko try ring a duai ko try ban ngi pen kan tang ha khmat jong me ko try ba shanu ko try kom ka balang ka pendan kam ki ni ki jing ai ko try nagam da ban pen kraw ye ka kam ka jong me ko try ban ngi scam ko try chi su e ba ki e ke baro ko try ken long nam ta buram ka jong me ko kan ra ban nang ta ban ra lama ka gospel ka jong me kyrkhu ko pa e ke ne ka sngi bar ko e ka jing shakri ka jing ka badang sa ko kan ra kyrkhu ru ki sngi ki por ki badang wan ka jing im jing ngi shu ai ti ban ngi shu ai bu ti hakik sang ti budan bor ka jong me ko try shim ti ka por ka badang sa ngi dwai ban ngi pan ki ne baro ha ka kerteng jong jisu amen Hashiwa bang nyo ya ka jing slok na ka tien ka jong blei tung ni ruai lang ka jing ruai ka ba shispa lai pun rio ka tien jong me ka ba koridor kum ka siar blapen prang ka tien jong me ka itnat ka tien jong me ka ba bang ka ba dam darungam do no jonga ka ba pendam habaken mau gitu kisngi bang syam sngewbha babun ka jing sawa ka ktin jong me do no jonga ka penhun suk maki ba yo e khoma jong me boneng hing nyarwai to ka jing rwai baro sautli ki khot ka jing rwai ka ba shispa lai phun rio jong ka ba koridor kum Cajee yar blapen prang ka tin jong ka itena ka tin jong me ka bada darunga do luto ngaka pendam kanya lam ka tin ka jong me leng ba ka reklo bono
long lo ba deng shan ki Israel ken nang bo ka ba ko dak da cho ban ya lam ro ma don bo ha ba ken ma ki to kisni ma nga shen sngewbha ba bon Cajee sawa ka tin jong me do no jong nga ka hen hon sok ma ki ba yo e ko ma chong me bo neng hi ban snow ka tin ka chong me ba grandpa xiao ban ba shon yo nga ya len jing per khan shaka de yang shaka mo nang bo te da ka te ngan yat ve klem ke la de Haka peningkong ngai ngu U Blei U bala penla yang U syakri U barit U jong U an penyeng yang haka ni ke chanmit bengin yo banyak selok sipor naga ketin ke bakut bat ke bakentang ke jong U ngai ngu U Blei U bela ri U bela kir U bela da U bela sumar U ai nga kamet ke baklan ke basyat mangala ban yeng hapadeng jong pi hakani ke por U Blei ke jing it U Blei jong ke jing suk unda don ringkat bat pi iwei pe iwei ba U Blei ke jing snei ke jong U un kren ba un yai kren yangi lingba kani ka ketin ka bakut ke jong U ngai ngu ru kerpang ya ka program committee ka bleibit yang asya sisin pat an ai bentai nga man yeng man kren ya ka ketin ke jong Blei oi da shisha along tang briu ubam don ni besuda nga shishania bet hakabor ka bo Blei unai un plit ikirem yang sentur ke jonga ki ki banginyo banya selok akan ke janmit kandalong kapan ai bor kandalong kabang ya pensyat bor ni haka jinglong jingim kristan jongi Keblei shibu ni kita men basan ki bedon akan ke por hoi teman basan jongi ki bam don ru akan ke por namar bagi hap bandon ha ki benta ki jing syakri juki ki wei pat ki balang kerpang akan mau teman basan Dr. Olamari ibang idang ya kendu menemen step hak skul penpau andre kendit ke jingpang ke jing sistem kalau yok ban kiai U Blei Un don ringkat padi tuai ru U Blei Un don ringkat pi pastor hak Jingiaseng assembly hak ti hak balang hak pendam Un yong ke jing syakri ke jongki
kan dalam berpediang hun khmat ki khet ki jing snei ke jong blei the kubor kaba hanya sam pi hakani ke jan mit kalong kabenta katu kabangal puli mene hakabas dang ke jing wan rung u jisu sha Jerusalem bat ke jing len no jong Petrus tong ini doai au blei ubo pa jungi ubab ning ngiwana trai jisu kunrat pan sngap ye ka ketin ke jome kren apedeng jongi atrai kunrat habo men sim u jome unda yo ban ki light lord apedeng jongi kren atrai jisu kunrat in shashkor namar me melong ublehi ni tuai me khot karpat kini paro haga kerteng jung utrai bad unang penim jung yu Jesus Christ amen. Ngan puli ke ni ke khot ke balai punyo bat ke balai pupra ti haba ulapoi hajan kat hadu ka bahyar na uta ulum ki olep uta upajba senran baro keles dang banyale kemen bat banyaro yo blei daga ketin bajam namar ki kamba baro yakiba kelala yoi kidoong long balak kyrkhu yo sim ubawan haka kerteng utrai ka jingsuk haka beneng bat ka buram haki bejrong tam ya ka pam sandi kabala jutip yaka kum ka passion Sunday kaba pen pauru om tang ke jingwan rung ka jong Jesus Christ ke Jerusalem hakabau bajba urisa ule kemen usiang yalaki jan haka surok lem giding tlai nrei kalong ka jing sedang jong ka tayo ka jing syashitam u Jisu namartang haka sngi ka bahan reo ba u Jisu ulawan rung sa Jerusalem lasa narpna yu lakem bat pinstom yu nadu kamit kebasan kata hadin baula dep ban bam yakanyam ka jinglat kabalong ka jingseng u Jisu yaka sakramen ka jing khawai utrai habangi pule bat kan mau ya ka jinglai rung jong Jisu sa Jerusalem kum usim ngi yoi ya lightly ki ki bakong san ki balaja ka bening kong ka jinglai rit u Jisu ulaje ban syong halor ukun kada kabalong ka dang jong ka jing ngaurit bat ka bakloy ban syakri yakwe utrai Jisu syamla syong hagi kali kulai ki kali khashor hanrei ulawan ban syong hau kun kada ka bat pen pau ya ka jinglong ret ba ka jingle ret ke jong la jutem yo kada baulong merat ubahapan traisitam ubahapan kin yaki jingkit ki bakya par Jisu ulajit ya uni
umrat uberit ban syong halor ukun jong ukada laju penon kami ukada hakiba bon kikam bat ba pentrei sitom bahayu ukada yeng kum kadang jong ka bor ba kaburam henre ulong kadak jong ka jinglong rit bat ka jing trei sitom badai hakum uta ken ba ujisu ulawan rung sa Jerusalem ban syong halor ukun jong kada Gospel jong Matius kelenong ka baar kuwei kadekhat kebasan ko ong yathu hakakun kesion hakmi usim jong pa uwan hapa uba jemnut uba syong halor ke kada halor ukun kada kabala jumlin bat kalingkoru hang ni kapin ishna ya ka jingle rit jong jisu uba ha ka jingwan rung jong u sa Jerusalem ke musim ban kmi lenti ban yo ya ka bor bat keburam henrai ban syakri ya ukun ban rew lengkot ke baar ka jing kemen bat jing pediang buram upat ba ringkat bat ka jing kemen ulap diang buram ya ujisu daka bas siang ye ki jan bat ki tenat jong uding telai haka linti yak jong u bat ka baperta husana yau kun u David long balak kyrkhu yau ta ubawan haka kerteng utrai husana haki bajrong tam kekentin husana kamut ben yangi menta kabatau yakab jing pediang yau jisu kumu mesaya lani unong penim kani kapen kan nu upai belin updiang yau jisu kum usim bat nong penim jongki bat kmi linti shibon ki kamba bat ban pelat yaki na kajing syak sensyar haki nong rom kani kalong kajing kmi linti jong upai ba ban pelat yaki na kajing syak sensyar ba kajing syak te merau haki nong rom kalai pat kajing pendep ya kajing yatu lupa kajiwan rung ujisu sa Jerusalem kalong kajing pendep ya kajing yatu lupa balai yatu da unong yatu Sekaria la kumbasan spa snem shuai kani kajing ja kapa iyo haka kita Sekaria kalenong kabakandai kadekhat kabakandai kabaong to le kemen shikat day ko ka khon Sion to risa ko ka khon Jerusalem hakmi usim jong pha ulawan pha ulong ubahok bat ubadon ka jing pen ubala rit bat ubasyong halor ukada halor ukun kada jong ka kadaken ini kilong kiktin jong nong yatu lupa Sekaria kabla ngiyo ke kitab ke ju ke lenong ke bakandai ki dekhat ki bakandai haba ujisu ulawan rung sha Jerusalem ulayam nakabenta kani kap nongba kapapen pau ya ke jing sngosi bat ya ke jing sngosen ya ki badon ki basyong kibasa hakani kenong ba ular yam pajok nut na kabenta kenong ba kabala lenno ya kibabon kinong ya tulpa kabala penyap no ikinong ya lupa uyam namar ke jinglong ke jongka
bat ka jing man rung sha Jerusalem ka thau ya ka jing sedang jong ka jing ya linti jong u sha ka ding na halor ulum Calvary baraka baun pendep ya ka mission jong u kata ban penim yanga ya phi naka pop bat ka jing ya phi Henry u bhai ba belin ka jingwan rung u Jisu sa Jerusalem kalong ka sngi jong ka jing risa bat ka jing shat kemen kaba ki pediang yu kumu Mesaya bat nong penim da ka pertajam hosana hosana kabamut penim yangi penim yangi habangi pek bangi pule kumtu kumbal pule mene niyo i bakas ngi kabasan bau Jisu ularung sau Jerusalem laremeng ken bakas ngi kabakum menta kasngi kalong kasngi bau urung sa Jerusalem hakas ngi kabasan kata hakas ngi kabam menta kabalong kasngi palai u Jisu ulap ha iki senran ban pen kre ya kan nyam ka jinglat haka yeng ka badon hapo nongba Jerusalem yi kini ka batho naga gospel jo Matthias ka lenong ka ba arpun riu ka de khot khat nyo hadu khat khandai haka tahi ka janmit u Jisu u bam ya kan nyam ka jinglat bat ki senran jong u badai hakani ka por bau Jisu u seng ya ka sakramen ka jingkhawai utrai Matthias ka lenong ka ba arpun riu ka de khot ka ba arpun riu hadu arpu pra tongin ken mau bala seng ningkong ya ka sakramen ka jingkhawai utrai do utrai jongi u Jisu Christ o bala kedia yo kubu kabatau ya ka met ke jung u ba ya ka khuri kabatau ya ka snam ke jung u kat no nga ju trang ka mensim ba ngiru ngin yo banya bam ya ka jing khawai utrai ha ka sngi shuab pan sanar pnai u Jisu kata ha ka sngi palai hoi ta shisha orang ngikum ka balang ngimput lale ya kani nei tungin ken mau ya ka sngi palai balong ka sngi ka bau Jisu ulak hawai lam bat ki senran ki jong u haga kamera ka bahneng bat de ka sngi hi urushim ya ku bat ya ka khuri bat tau ya ka met bat ya ka snam ka jong u kabakam nongkam kalong bahadin baladaban bam ya kajing khawai utrai u Jisu ulai thu lupa ba u Petras un saleno ya u Matthias arpun riu lai puwe head lai pusau ngan puli kumbakalong men kata u Jisu lo angaki pi baro pintut nanga hakani ka mit na balatho ngan syo no ya unong syarai bar ot pen sapret iki langbrot jong ka kunhon Henry hadin bangalmi pat ngan let sa syua jong pi sa Galilea u Petrus udaya thu te ulo ong hu ladaki baro kin thut nami ngati ngan om thut lano ru u Jisu ulo ong hu shisha ngong hame ba hakani ka mit syua ba umpat riu usyar menlen yanga laisin u Petros wong hu laga day yanga ban yap no lembat me ngan om le satya ngan on len satya yame
kumjuk ru kila ong kisenran baro kani kalong ke bau jisu ulai tu lupa syapang ke jinglen no ke jong Petrus bat kala jaru sisa kumta kumbau lo ong namar tang hadin kendiat kenta hadin ke jing khawai utrai hadin ke niam ke jing lai bau Petrus ula lenno yo jisu hadu laisien ngilah bani i kene naka jo hi ke gospel umatias ka jo ka lenong ka ba arpun riu ki de khot riu pukandai hadu nyo pusan u Petrus te u syong sabar ka pelau te kalawan hu ka wei ka syakri ka baong meru belong lembat u jisu unong Galilaya ulalalen ti hakmat joki baro udoong ngamtip ya ka bapaong haba ulami no ti sabaranda ka weipat kalayo iu bat kalau ong hakibahang ta une ubriu ulong lembat u jisu unong Nazaret ulalen pat daga basmai ngam itu yau ta ubriu sashibete kita kibayang hajan haba kilawan kila ong ha u Petrus sisa meru melong uwei naki nabaka ktin jome kapin itu yame ndakom ta ulas dang bantim bat smairu ngam itu yau ta ubriu di kumni ru ulareu usiar u Petrus ti ula kenmau ya ka ketien u Jisu bau roong hu syua ba umpat riu siar menlen yang alaisin ti haba ula mi no sabar ula lenyar ketang kani galong jing sisa na ka ketien kejong play kabahabangi perkat yo Petrus usenran bajan jong Jisu pati tang kendiat por udon rengkat bau Jisu tang haki kendiat kenta bau pam ya kan yam ke jinglat ke balong ke jing khawai utrai ula lenno ken yu Jisu kalau ke jing keli ke bakrau yang dia pi komno mangipat lakanu sin kanu pautli sin ngilalen no ken yau Jisu ngau si ban ong yau Jisu la ino ben dagi senran ki jo u Judas Iskariot ula dino yu u Petrus ula lenno yu bat kisenran kila eno yu bat ngi de tang u Yohanes u bala don halor ulum Calvary bat ka kemi ka jong Jisu lem bat kiwei pat ki kentei kisenran ki jong Jisu para bagi baik pat aga de khot ka banyo pusan u Petrus ulas ngau thu yala ka pop pat ula lenyar ngau si ketang ula pai ula yo i yala de ula ken mau yiki kentin ki jong ukon rat baun saleno yau bat kala ja shisha wala hakatu ka por ula pensan yala di balada udai man yap ru on yap rem
bau Yesu. Kani kejing linyar khang kejong Petros ngila banyak pusan ya kita kejing long jungu hagi lightly ki bentam kejing kela kabamut Petros par kejing map U Blei kejing len jong Petros yu Yesu laisin kapen long yu Petros bu linyar ngau si thang kapa pen pau ya kapop kapa krau kapa ulale kani kala pelong yu ban kela bemut ban plai la jong kapop aingu bau Blei ubangi ngek bad U Blei ubangi mani ulong U Blei uba krau ko jing map habangi plai lagi jong ki pop bangi panmap na u ka shiti ka bening kong uyo nes kalenong ka bening kong ka dekat ka bening kau ka dekat ka bakandai ka ong ladangi plai ki pop ki jongi ulong ubayai ne bat ubahok ban map no ikita ki pop jongi bat ban pen ko yangi na ka jing bam hok baro habau Petros ulayo u kombo ulang pada kejing lenyar ketang jo ngilaban ngau thu akata kapor baula dem bat ula pan map no Blei bat U Blei kejing krau kejing isnei kejing map U Blei ujongi ulong U Blei ubah map utiap bat pe yangi bangi long ki bat lot shibon berhabangi plai ki pop jongi ulong ubah kloy ban map no ki pop ki jongi kabak khot yang ya pi bangi ya ling bai kan ni katayau ling ba kan ni katayau bangi kenmau ya ke jing ya lenti ke jong Yesu padi ke jing syak hitam ke bunyo nang ni syakmat namar ki pop ki jongi ngiru ngin pai bat ngin plai la ke jong ki pop ki jongi hu cakapat tip scam pa ulong ubayo sngeu bat ubat tiap bat ubayo iya ke dok nut ke jongi bat uban pen kia pat yaki mensim ke jongi bat baun map no yangi kasam kabasan puwe kadekat kabak ningkong hadu bakat ar kaya thu yangi ya ka jing duai jong ka jing kala bamut usim David ya ka pop baulale syuk ke gospel u Lukas kelenong ke bakat san ke dekat khatway haduk lai puar kaya thu ingi syapang ukun sarong auria bat kat no ke jing bat ke jing map no kupa jung yaki pop jung hadin bola pla ya laki pop bat kela kabamut ngiken mau yukun sarong auria ya ke jing sarong ke jong haga por bo udang baru udang don haka ying ke jong pau jong lem bat menu jong bat ula pano ila ke jong ka benta kabadai ke jong bat ringkat bakata kaspa ka pau haka jing sarong ulami no nak la ka jong ka ying ke jong pa bat udah le sarong auria udah kawai
udah le kemen malagi jong perlok udah pelut ki hakikam auria ki balai phau jai lai phau rukam but habakalawan kenem sniu ki lok ki jong u ki la pet no bat ki la eno yu bat habau pet yala di hadin ki egi snem jong ke jingle kemen ki la let no u yu i yala di u balang khot bat u bom don i bat habakan nem sniu kalaban ulahap pan poi hadu kesem sniang banyak ni bam bat kisniang aingu yo blei o mensim jong blei ulapin kendu ya ka dok nut ke jong bola yang jat nang ta ban lek ban pan ma alau jong kupa ban ong bola le pop tak mat jong bar khamat jong blei baum don hok shu balong khun jong handai baum shu shem yu baun long tang kum uwei u shakri barit aka yeng ke jong ban yo i ya ka jing e ke jong kupa ya ka jing wan pai jong khun haboloi i na jengai ula let ban kedup yo kum taru long ka jing e ka jong U Trai baun nong pen em jongi Jesus Christ habo yo i yang i ki bla jam ki bajat ki ba wan pai da ka jing kala ka ba mot hu kedop yang i u pediang yang i kani ka khot yang a ya piru sya ka jing kala ka ba mot ba wat kat kerenyeng u Petrus u senran ba jan jong Jisu u ha hakapop ba lenno kan no tam nga bat pi kabenta ka ba arbat ka jinglong tlot ubriyo ka jinglen jong Petrus ka ban i kat no ubriyo ulong ubashron bat ubat lot haba hakiba bon ki kep ngis ngau long ki ba klan bat bangis ngau bala ban le ban yang skem hagi jing sngau jong mi henrei ka bakut kalong mar khong pong kumbau Petrus usngau balada ka dei ya u ban yap nak benta U Trai Jisu u gloi ban sha ya kata ka shiti ka beningkong ki nongkren kalen nong ka besipho ka khat ar ko ong nabakumta uta ubamut ba uyeng tu un sumar yo un kelon namar katang idon kamban syania haga jingkersan berkabor ke jong U Blei bai ngin om kelon no ka jing syarem jong Petrus kapen pausna bakal long ka badon kam sibun ban syania haga bor ke jong U Blei banya ka basyania hakabor halor ladi syati apostol Paul sekinong Filipi kalenong ka basaw ka dekat ka bakat lai ka ong ngala banle yaki ki baro hauta uba pensyat bor yanga bat kabalai pat ka bakadu ka jing yai ne bat jing tei pat jong U Blei ubang inget bat ubang imani ulong U Blei ubayai ne haki jing kular jong u wat lada ngilale persya ya kamon ke jong u kajing ya tu lupa u Jisu yo Petrus ba unsa lenno yo u bat kajing map no kajing pediang jong U Blei
ya ki jing tlot jing duna bat ya ki pop ke jongi ka pen isai ya ka jing yai ne ka jo blei ka jing tai pat ya ka jing long jing em op petros hadin baula len yu jisu bat baula ngosi ktang halor kata ka jing le rengkat bat ka jing kala bamut ka pen isai bangi la ban kepat nak jing long telot ha ka jing em baken jam mensim jengi bat ban teipat ya ka bajan ya ka jing edei ka bajan bat ublei ngi barok ngi don la ke jong ki jing telot ngi don la ke jong ki jing duna ngi la pen ngosi yo blei ki babun ki kala ki jing em ke jongi ken mau tangi ka wei ba ulong u blei u bayai ne haki jing kular ke jong u baladangi lech ya u daka mensim ka baluet daka mensim jong ka jing kala bamat daka mensim ban ino ye ki jing long ki berim ke jongi bat ban long kita ki ba ya blei ulong ubakloi ban map no ingi ban diang pat ingi ban kedop pat ingi bat ba un kersian ru ingi bangin yo lat na ketursim bat ki putap ki jong soitan usim David ha ka jingker pat jung ka sam ka basan puai ka dekat ka bakhat al bakhat lai ong to ai pat hanga ya ka jingmen ka jingpen im jome bat tu kersian yang ya bat tu kersian yang da ka mensim ka baklut andak kum tangan hikai haki lenti jome haki nong palat bat ya ki bapop on pen kala syami kum ta ka khot lang ingi barok ru kembau ong usim David tu ai pat hanga ya ka jingkemen bat ke jingpen im ke jome bangirung in long pat kinuksa ye ki wei ngin yarap ye ki wei pat bakin pai shoblei wa apostol Paul ha ka sithi ka ba ar sigi nong koren kalenong ka ba khat ar ka khot ka ba khandai ong ka jing ai e ukris ka dapiang yanga namar la penjanai ya ka bor jonga ha ka jing telot da ka ba kmen e namar kata ngan le thau buram ha ki ta ki jing telot jonga khnang ba ka bor ukris kanyo syong hanga ka jing ai e ukris ka dapiang yanga namar kata to ai bagi nyai paino na ki pop bagi jing telot jengi da ka pla bat pan mahap no blei bat u da ka jing e bom jung kut jong u un thau thamai pat ya ka jing em jengi ka balong ka jing penyesuk bat janai bat u blei ka khot ru ingi bangin long ki bas ngolem ya ki tu ki bahap no ha ka pop bat yalam pat eki sha ka jing ai ai ukris ka shati upol sigi galatia ka lenong ka banriu ka dekhot ka beningkong ka ong ko para bangeit wat lada lap ya ubriu hakanu kanu ka jing palat maphi kita ki baken jaman sim to pen bapat ya ubakum uta haka mensim ka jing jam not u khot pat yangi bangin long ki atyar ki jong u bagi ta ki bahap haki jingle ki jingkam paman jungki ne ki pop ki jongki haki nu ki jing trot jungki bangin long kita ki basneng da ka jing it da ka jing isnei pat da ka jing jam not namar kata hakum kani kesngi mangirak he ya ka pam sandi da ka ba
risa bat yak kemen bat dak perta hosana hosana to ai ba ka jing pen im leng ba u Jesus Christ kan thau thamai pat ya ka jing im ka jingi bangin ken mau ba u bala sha halor ka ding pnya hakabala pen kenya ka met ka jing u bat bakas nam balai lei jing u ka tuj halor ulum kalbari ban saj ya ki pop ka jingi hakaba hakata hi ka snam kala saj yu Petros u balenno yau Jisu pan pen khoi ru yangi na ki jing tlat ki jing tinget ki jing duna bat ki pop ki jongi U Blei na kamenta ka buram ku jung u amen. Nginya penwai no ikani ka jing syakri ke jungi da ka bangia ruai lang ya ka jing ruai ka ba nyop wei ka jing ruai ka ba nyop wei jing pen im ba phla jing pen im pas kem kalat ban im kum kani om don bala ban shem jing jeliu ko jing e hakani ya shlei om don banang ban batai like tang ka jing start play jing is neighbor jeliu ban ne bom jukut hi don jing pen kot bajanai ha jing mong kalbari ka jing pelaj na jing rem bat na bating jing yap jing kermen ru la kersoi na ka bashem jing ma nyerwai lang barok lai tli kit khot ka jing ruai ka ba nyo phuwe na dep pan ruai ka ni ka jing ruai nga kerpan ye item mesan PS Karnior ba in pu jing ruai lengkot bat ban pelai ngi ta ka jing kyrkhu bat penwai ka jing ruai ka ba nyo phuwe jing pen im ba pela jing pen im ba sem kalat pen im kom kani om don bala ban shem jing jeluka jing hakaniki yasle om don banang ban batai lai tang Cajee start play jing pen im ba jing pen im ba sem kalat ban im kom kani om don bala man shem hem jing it ka do don ayuka bala kane ba ngin ken mau bu Jisu la sha ai tila ka jing em teng kai ru ken me jing bha bon ha ra na jing yap khot chong jing pen em ba la
jing pen im ba sen kalat ban im kom kane om don bala ban shen jing isnei ba chen liu ba ne bom chu cút hi đồn jing pen con ba cha nai ha jing mong kal ba ri ka jing pelai na jing ren bat na batik jing ya jing ker men ro la ke soi na ka ba shem jing ma jing pen em ba pen la jing pen em ba sken kalat ban em kom kani om don mala ban shen Tong ni wai au blei bok pa jungi bhabaneng ngai ngo ye me krar bi he nam tak jindon rangkat ke jome laman ngi lengba ke jing sekri ke jungi melai lam bet ingi trai na ro ko basdang mela kyrkhu e ingi trai khamtam lengba ka tin ke ba em ke jome ya ke ba sekri jome la bet pedeng jungi ke na ko por shan shap atrabi e yikini kenten baro akido not ke men sim jungi nama kaktin ke ba em ke jome kan yo ban san ban roi ke jing em ke jongi amangi nang la ko trai ban em ban ya rangkat ba kaktin ke jome kan mau ke panggil au jong sekri dan besan jongi trai ban lor rangkat ba i menang kersan bor nai bori trai bi nang la ban ai ke jing sekri ko ko dori me hakano no ke bantai ke ba me ma penan kami kyrkhu ye ke jing sekri jongi baro sengawi ka bongo jangi mapi ki pom nabi kini ngi pan kateng jisu no pandem para ka bawai no jongane ki jing sekri ki jong me au blei to isne ban plai ngi de ki jing kyrkhu ki bakan sai ke jome ak ba ro ba jing ai ki badap yang badap kerhai ki jong trai ban pandem ba e jong jisu kris ka jing e ba ka ba pla ka mayan ka banala ka jong blei ku pa ka bana bom jukut se bom jukut lamba ka jing slok ka bapan shaj bor ka bapan thamai bor ka bathau thamai ka jong ban sim ba khoi kini ki jingar kho jong ki lai ha wei blei ba imba ba shisha kin shangrang kat bangim ki khon ki jome ba don lang ha kini ka por lam ki tu baro ki ba mane ki ba sekri me ka rib ka lang satla ka parthai narum ta sudo ki bom ju kodro amen